Ngai kublai pi haga kerteng ga batiang tam ga jong try Jesus Christ. Ka Jingpuson na kri sngi na ktien ga jong blai kalong shapang ga jingsngew skhem na ka benta ga jingpynim bat ka jingem babam jukut. Dan shibon ki breu wada bagi la priang yu Jesus Christ kila nget yu try haga download ka jonki hendre bala kli ga jingkli la fi yap no hagri ga sngi ga benta. Hatu fila tikna banyo e ga bneng. Hatu fila tikna ba finyo e ga jingem babam jukut. Dan shibon ki bamla ban jubab ya ga jingkli. Rekri ski ga benta kwa ya ga ban IAP na ga ktien ga jong blai ban priken mau ban shim ya ka kumba kalong wanam artatien nget ya ka ga download ga jong pi baro kan long ga jingker ku ya pi kanang ba fin la ban ya shaprang kum ki banget fin la ru ya ga ban long ga jingker ku sheki we ktien ga jong blai ka ong emphasis ko long ba ar ga khat ga ba pra da ga kandai ga ong ni ga kentien namar da ga jingai e la pen em ya pi daga jinget ken kataru om na pihi kalong ga jing ai ublay om da ga jing le ken puno no ru onum yo ban sngo sarong ktien ga jong blay kong la penem ngi daga jing ai e lingba ga jinget ka jing ai e bat ga jinget kini ki artli kilong ki badon kam na ga benta ga jing penem ka jing ai e ga ga benta ga jong blay ka jinget ga benta ga jongi Ublay ulat hao yang rengkat bat ka jingla ban nget. Ublay ulat hao yang rengkat bat ka jingla ban pediang lani ban kentan. Ka jinget haga ktien ka jong blay ka jinget haga gospel ka jing pediang ya kata ka bang yo sngo. Bat ka Bible ka ong ini ka kentien. Lapan emingi da ka jingai e lingba ka jinget. Ka jingai e kalawan shiki breu baro. Henry lemdang ishimi ka senjam ban nget. Kata ka jingai e ka namla ban trikam ha ka jingem ka jongi. Tingi aingo yu blay habang ilaw shim ya ka sinjam ban nget ha ka e ka bau Jesus Christ lo le halor jong ka ding pana. Kin mao ba ka jingai e ka jong blay ka lawan hangi. Par kata ka jingai e ka lapan im ya ka mensiem ka jongi na ka jingyap. Ka jingyap ka bathaw na ka benta ka jingye shong klat badu blay shaki bam jukut. Kata ka ka jingmut jong ka kintien jingyap. Di mga palapi ki bala pediang yu try Jesus Christ nila yo ken ya ga jingkermen bandon bar utray Jesus shaki bam jukut Jesus awat kuslai barki kuslai ga download galit ban pen kre ga jakana ga benta jongpi ukran na ga benta jing kita ken ki ba bo ya ga jinget ha ublay hagni ga si ga benta akwa ya ga ban pen ken mau shu ini kentien ga bot ka ong kalong ga jing ai e ga jong blay ga jing ai ga jong blay om da ga jing le ken Kemau ka jingai e kam de ka benta ka jongi kam de ka jing le ka jongi henry ka de ka jing ai ka jong blay leng bau Jesus Christ ka Bible ka ngu Jesus Christ long badap de ka jing ai e but hau ka don ka jing penem hau ka don ka jing em babam jukut barkaktin ka jong blay ka om le ka jing le khnang bangenom la ya ka ban sngow sarong andang ila poi hapneng om dan weiru uban ong Baka day naga daw ka jingla jong u bola yo ya ka jingim babam jukut. Ndegi yo ya ka jingim babam jukut baro ka day naga daw ka jingle ka jong utray Jesus Christ. Ka jingyap ka jong utray Jesus Christ bat ka jingmi pat ka jong u naga benta jongi. Lara filang nget how Jesus Christ. Lara filang nget nadu ka download la yo ken ya ka jingpynim. Shushu ngan pen kadmao naga tien ka jong blay ka Bible ka ong how titas ka nang balay ka khat ka basan. Ula penim yangi om lagi jingle ka hok ki bangi hi ni le rekat bakum ka jingsngew jongu da ka jingsat ka jingkha arsien bar ka jingpen thumai umen simbu khoin kani ka jingpenim ka de ka taken ka jingkha arsien ka bangi yo pediang lingba ka ktien ka jong blay ba ka jing tre phala ka jong ben simbu khoin abu ben simbu kho jong blay wan ha ka jingem ka jongi upen kendo ya ka pop ya ka hok bar ya ka jing bishar Barhabang iyo ya gajing tray gajong bensin buko ni school thu hala de ni long kinong pop ni pash oblay baru blay badap de gajing snai ba gajing ai wan ya kaban pen em yangi de gajing penem kam dei na gajing le gajongi compare village seng katnu sen compare filong filakhai fi long yeng kristan gajing penem kanung wan na gada ba filakhai fi long yeng kristan gajing penem ka wan na gada ba filashimi gasan jam ban nget ha ka ai ka bo Jesus Christ ula le na ka benta jongi
kata kalong ke jingka arsien ke betrei haga jingem ke jongin banang ta shu ke tien ke jong blai kong Israel nong ben dribu saw ke khot ke ben rio the Bible kong na bangi baro ni la klalong ki kum ki bom khoi but ki hok jungi baro ki long kum ke jain be betinget yap stai no baro kum ke sla ti ki jing bom hok jungi kum kal ki la rong no yangi ka Bible kong ka hok ka jungi ka long kum ke jain be betinget hakmat jong blai ka mot nyum long sho ki balar kam nyum long sho ki bala ya ke ban kot shagada ke jingpynim lingba ki hok ki jongi re bangi priang yu Jesus Christ haga donot tahi ken ka bapynim ya ka mensiam ke jongi hagini ke skil re fila priang yu Jesus Christ ka donot wanam artatian ya ke jingpynim markam de ke jingle ke jongpi kari ke jingle ke jong tra halo jong ke dingpna ulada banya palo ke dingpna ulada ya ke ban penmi ya ke snam ban sai khoi ban pin ksan ya nga badepi minta skhew skhem no ya ke jingpynim ke fila yo how try Jesus khnang ya ke fila ya ke ban long ke jingir khu shi ki wei fila ban ya sha prang ru ha ke jingem how news na mu batmai blai ke jing sok un kur khu ye pi ri wadom klet ru blai ye je fi kumba fila amen.